nga ai ngu yo blei ba sa shisien pat ba blei la penla engi bangin wan biang ban sha skor ban sengap bat ban ya puson ru na ka ktien ka jong blei nga don ni ki jingkli ki ba POE haga screen bala tho phidu thia phibon ki jing e tawyar ki nong shon haga ni ka clip mat ngin ya pej bat nga na ka ktien ka jong blei halor jong uwei ubrio ubakerteng u David u don shisha hapreng jong ka jing em jong u ka bodap de ke jing e bat ka jing ele ki don ki benta jong ka jing em ki jong u ki ba u yaj lengba shibun kita ki nong shun ki ba tawyar ya u layathu yang i ha ka sam ka balai ya ka ka ba David u yesham kham tam e u yesham ya ka jing e ka bawan be na yeng jong u na u khon jong u hi u bakerteng u Absalom digani ka sam ka balai gade ka sam u David men ba ula phet yap na u Absalom u khon jong u mudur hi lada ka jing e ka wan na la ka jong ka yeng na u khon jong ka yeng hi du David kadau ba u phet yap no Absalom ka long namar ba u Absalom u mud no ban kni ya ka khet ka jong u David u long khpa jong u du David kwa bandon kanu ka jing ya ka jala ne kanu ka jing ya snam kumta u phet no na khmat jong u Absalom ha ka dekhot ka baneng kong bat ka ba ar jong ka sam ka balai ka ya thu yangi ya ki jing e u David bat ru ka ya thu ya ka jing ya rap u blei sam ka ba lai ka khot baneng kong bat ba ar kong atrai kat nu kilaman bun kinong ya le persya jongi kibun kita ki ba yeng ya le yanga kidon shibun ki bala ong shaphang ka men siam jonga om don ka jing ya rap ya u ha u blei pi ka don wat ini kinong shun kinong ya le ki jong u David bawan ban kershan lang yo ne u Absalom kiwan ru ban ong yo David ba om don ka jing ya rap hu blei wei na kita ki brio u bayas upapau ha ka Bible uday ushimay ha ar u Samuel kitab ar Samuel khat reu nyo bat phra ka khot kaya thu yang i ba u shimay u la temru yo David u da ong kum ne khilet no me u brio ba bitsnam me u brio u Belial u trai u lapan phai ha Lord jong me yakata kasnam ka yeng u sol baro uba me la sensyar ma me hakajaka jong u pat utrai ula aino ya kahima hakikti u Absalom u khon jong me hakmi me la ngat hala ka jong ka pop namar ba me long u briu u babit snam kini ki kentien ki lakta hadu kata yo David bat udas ngodu jing yarap shisha na ublei Henry habangi pule shushu ikane ka sam ka balai ka khot balai bat basau pat ngio i ka ka bau blei ulale ya u David hapdeng kita ki jing ya le ba ki jing e pat ki nong shun ki batau yar ya u ka sam ka balai ka khot balai basau ka ong Henry mami atrai melong ka sti baro saudong yanga ka burom jonga bat ubah kentiu ya ke kli jonga ngalak ang ho trai dala ka ktien u teu la phai ktien yanga na ulom ba kentang jong u hangning yo i bo u David hapdeng jong kata ka jing e ka bawan ban taplop ya u hapdeng jong kata ka jing tawyar jong kinong shun persya ya u David u ang wan sa utrai u phai laki khmat sa utrai uang mekenya trai melong kata kasti saudong yanga usiam bo trai ulong kata ka jingya da preng jo kita kinong shun bat ulak angjam dala ka jong ka shentur bat usiam bo trai ula pen phai ktien lane utrai ula jubab ya u David habo David u phai bat banwat ya ka khamat ka jong play ti hang tu phinyo i
ba haka ktien ka jong play ru ka don tu ka kentien ka batho sila ka bomut ba ka ban penlong yang i bangin perkhat onda bang la pule ka dekhot ka ba nungkong ba ar ba lai ba saw poi ka dekhot ba saw ngi haban puson ba perkhat bat ban penlej jingmut kata ka de ka jingmut jong ka ne ka kentien sela bangin pule jingmut haduk kat no bo trai ulong yarap haduk kat no bo trai ulong ublei ubajubab apreng jong kicing ngan pulia susu gedekot ka basan ba ka ban riu pat pinio i yang tu ya ka jingsuk ba ka jing ngos kem ka bo David uyo no ublei pe gedekot basan uang ngalathia ba ngalayo thia ngalape na ba utrai ula kershan yanga hagawi ka kentien ngalathia ngalayo thia haba ngakhipat ngasiam bo utrai ula kershan yanga utrai udang kershan yanga piu David hapreng jong kita ka jing hapreng jong kita ki nongshun ki bata ko yar ya u hapreng jong kita ki jing ki ba u ya syam hapreng jong ka jing pat do ro ka jing thang ka men siam haba wat ya ka khamat ka jong play haba bad u play u phai ktian ya u ai ho David ya kata ka jing suk ka ba haba u thia men met u yo thia ngai la ngai u yo thia suk don buon ba ki brio ha gini ki sngi namar ke jing ke batau ya ke jing em ke jongki namar ke jing du jing kermen ke baki yasham namar kata ke jing namar kata kinong shun kiba saudong jong kiba don saudong jongki kim simlala ban yo thia men met kim simla yo kata ke jing sok ka men siam ki du thia du dam leng a yam thang Henry aingu yo play bo David simla long kumta David hapreng kijing unang ban phai show play kajing kentu kalong wala da pidon hapreng kijong kajing du thia phibon kijing tawya re phi de kinong shun phai kloi show play duai show play un ai phi ta kajing sup tang kajing suk henry u ai ru yakani kajing ngos khem kajing shlor yu David pegre khot ban riu ko ong ngan shep ting yakisi phau hajar ki brio kiba la yang yale yang baro saudong David ngan shepting pi kan ne jing ngos kem ke jing shlor ka David uyo de da mar bo siam bo try ulong ka ste ka jing yarap para lok ba ye para bangai ba di wei ki ba sha score ka ne tien ka jong play la da pidon hapreng jong ki jing hapreng jong ka jing du thia du dam hapreng jong ka jing tawyar jong ki nong shuon saudong jong pi to phai ki khmat chau trai ulong ma u ka ste ulong ma u ka jing yarap un ai happy ka jing so un ai happy ka jing kamen un ai happy ka jing ngos kham un ai happy ka jing shlor but phim don kam ban yale hi dala ka jong kikti dala ka jong ka bore kita kinong shun Henry utrai un yang ban yale na ka banta jong phi to blay un kar khu ya ka tien ka jong blay ka khndiat ka bagi don ban pusan ka ne ka klepman ublay un kerku. Amen.